baloi si Shanghai. Ka jingku boleh kali share ki subscribers bat baro ke video setelah page ki video sekarang channel Shanghai. Ka jingli kami balai tang ya ke umpnyang bat ya ka like. Bat balai syutang ya ke umpnyang bat ya ka like. Ngin ya ngap mo. Larang ini apa sih pangga jia kuntma. Hakabas dang jong jia kuntma ka thong ka ba khakmat jung kisipai ka dei. Ban penlim no yakin nong yalam bat sasar se yakin nong but hanrei lada ka jia khun jong ki bat kim yala ban thau perthei bun sin ki shia penjajai no ya ka jia khun jong ki hadin kata ka thong jong ki ka dei satang ban bom ya ki stok umpniang ki company light hatu lada kin yo ban bom pen praya kitei ki jaka umpniang bat ki company penmi boarding elektrik kin la thrai ban job ya kati ka jinga jong ki nekum no phis ngau comments. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.